Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ha ka 23 tarik mynta u Naitung 2019, bun ngut ki riew paidbah kiba ju kynshew pisa bad kawei ka kynhun kaba la tip kum ka Pynroi Lang Women's Association ki la leit ujor sha ki pulit pyrshah ïa kane ka kynhun hadien ba ka pisa kaba ki la kynshew lyngba kawei ka nonglum pisa jong kane ka kynhun kam shym la rung sha ka account jong ki la kumba ar bnai. Halor kane ka jingjah ka pisa jong ki, ïa kaba la ju lum da kawei ka nonglum pisa jong kane ka kynhun kaba la tip kyrteng kum ka Kong Danusha Khongsit. Na ka liang kine ki nongkynshew pisa ki la leit tur ruh sha ka office treikam jong ka Pynroi Lang Women's Association, ha kaba ki la dawa na kane ka kynhun ban siew lut noh ïa ka pisa jong ki baroh. Ka jingkynnoh na kine ki nongkynshew pisa ka la mih ruh ba kane ka kynhun ka la thok ïa ka pisa jong ki. Kumta halor kane ka jingkynnoh da ki nonglum pisa pyrshah ïa kane ka kynhun, ha ka 25 tarik mynta u Naitung hi, ki nongïalam jong ka Pynroi Lang Women's Association hapoh ka jingïalam jong ka President ka Kong Privester Lyngkhoi bad bun ngut ki nongkynshew pisa na ka thaiñ Mawlai ki la wan ïakynduh ïa ki nongpathai khubor ha Shillong Press Club ban pynshai halor kane ka jingjah ka pisa jong ki 130 ngut ki nongkynshew pisa bad kane ka kynhun. Ki nongïalam jong ka Pynroi Lang Women's Association ki la thet kti ban siew ïa ka pisa kaba la lum na ki nongkynshew pisa da ka Kong Danusha Khongsit, ha kaba la ïathuh ba ka la kot kumba 20 lak tyngka ei ei, da kaba ai daw ruh ba ïa kane ka pisa la leh thok hi da ka nonglum ïa kane ka pisa kaba ym shym la wan thep sha ka office treikam jong ka Pynroi Lang Women's Association, kaba dei ka jong u bnai Jymmang bad u bnai Jylliew mynta u snem 2019. Ngi wan hangne na ka bynta ban pynshai ïa kato ka kot khubor kaba 24 tarik jong u July. Shaphang ka jingkynnoh ïa ka office jong ngi ba ka la bam ïa ki pisa ka jong ki briew. Hynrei ha ka jingshisha kam don kano kano ruh ka jingbam ei ka jong ngi kan ïa ka pisa jong no jong no ruh. Haduh kat mynta ki sngi hi kane ka kam jong ngi ka ïaid beit ka ïaid lynti. Te kum ka jingkynnoh ka jong kito ki customer jong ito i Danusha. Hynrei ha ka jingshisha kito ki thep ha i, i dei i agent jong i. Te i khlem aïu kan, i khlem pynpoi kan sha office mo. Te ki dawa ïa ngi ba ngin siew ïa kato kaba khlem poi, te ngim lah kan ka association jong ngi ngim lah kan ban siew ïa kato kaba khlem poi sha office, ngin siew beit thik tang ïa kato kaba ki poi sha office. Te katkum ka jingong ka jong ki ruh ba kane ka ngi beh kam ïa ito i Danusha. Hynrei ha ka jingshisha ngi khlem pynsangeh kam ïa i. Ngi shu ong ïa i ha u bnai April, ngi ong ïa i ba in sangeh noh ïa ki new customer, in wanrah beit tang ki old customer. Te hadien kata i khlem wan. Te lada im wan ngi phone ïa i, i ong i pang. Te ngi haba pang te ngi mad hi em ïa kata ka jingpang ka jingshitom. Don ei halor ka jong ngi kan lada phi kylli nangno nangno baroh, ïa kaei kaba ki ïoh ki ïoh hok beit. Te katkum ka jingdawa jong ki ruh ki ong ba ngi dei ban siew ïa kaba ki khlem poi ha office. Te da ei kan ngin siew ba ki khlem pynpoi sha office. Ka seng jong ngi te ka long ka, ngi sngewsih kan shaphang kata namar ngi don hangne haduh 96 ngut ki agent jong ngi. Te ym ju don mano mano ba leh kam kai, ym ju don mano mano ruh ba pynthoh bria ïa ka office jong ngi, ïa ka association jong ngi. Ym ju don mano mano ba pynthoh bria. Te haba ine iwei i leh kumne ngi dap da ka jingsngewsih. Kum kine ki members jong ngi ha kane ka association, ki bun bah kiba ïoh jingmyntoi na kane ka office jong ngi. Mynta 96 ngut ki don. Lada iwei i leh kam kai, mynta kane ka office jong ngi ka la jah burom tang ba ngi kumno kan. Namar haduh u bnai April ka jingshisha ngi wanrah, namar i daw submit ïa ka pisa ka jong ngi. Te kumno ngim pat lap kano kano ka daw sniew kam lah ban long. Te hynrei ha u bnai May bad u bnai June pat de i la sangeh ïa ka jingthep pisa. Te ngi pat de ngi la phone ïa i, ngi ong balei phi sangeh ban thep pisa mynta u bnai. I ong ba nga don hapdeng ka jingpang. Te ngi la ap ha u bnai May. Hynrei ha u June ruh kumjuh, kata ka la wan ka pynsuba sniew ïa ngi. Ani kumno kumne ine i kong i leh mo, ine i agent jong ngi. Te ngi la ai noh ka ri ïa i, ka ngi ong peit kong ngi la i suba sniew ei hapoh ka dohnud ka jong ngi kum ka association te ngi ong ïa i ka. Ngi ong peit phi nai lum shuh ïa ki renew kim dei shuh ban wanrah, bad ïa ki new policy kim dei shuh ban wanrah. Te phin pyndep peit tang ïa kine kiba rim te kiban sa ïoh draw te ba la ïa ka kam shakhmat ba la don bad ngi te kin pynkut syndon mo. Te hadien kata, ha kawei pat ka por kum lashai lashisngi pat de ki la nang lut ki customer jong i, ki la wan kein ban object, i ban complain sha ka office ka jong i, hangta kein i sa tip ba i leh kumta mo ba i la bam ïa ka pisa ka jong i, ka jong ki paidbah. Te ngi dap ka jingsngewsih hynrei paidbah ba bun ngim lah hi ban ïakren sngewthuh bha ha kato ka por. Te ka la mih ka jingkynthoh hynrei ngi kiba trei kiba dei ki agent bad ki nongtrei kiba peit ïa kane ka office kum kiba ïatrei lang. Kam pat don kano kano ka jingbakla. Wat da kito ki briew kiba object ïa ngi, kiba complain ïa ngi, ki dang ong hi ba kam pat don kano kano, hynrei tang mynta hi ka wan. Tang na ka daw jong i, tang na ka daw jong i. Kumba ki customer jong i ki la ai FIR ïa i, te ngi ruh ngi la ai FIR ïa i kein. Te mynta te kito ki police ki pynsleh ïa ngi. Na ka liang jong ka association jong ngi, ïa kato ka pisa kaba i la wan buh sha ngi, ngin siew khut beit ïa ki customer jong i. Hynrei ïa kato ka pisa kaba i khlem wan thep ha ngi, te ngi ruh ngin kit khlieh naei haba i khlem wan buh sha ngi, na kata ka daw ngi sa ai FIR. Don ei ka receipt ban, don ei ka receipt ban ai pisa phi, phi ai receipt ïa ki? Em, ïa ki aïu ngi ai, ïa kine ki agent, ïa kine ki agent ngi ai, te kine ki customer pat de ki shaniah ha ki agent, te ki agent pat ki shu thoh, te ki thoh kumto te ngi ai ïa ki da ka passbook. Ha ka jingshisha, kane ka association jong ngi, ngim ju phone ïano ïano ruh. Namar ki bun haduh 96 ngut kine ki agent jong ngi ki don. Ngim ju phone namar don teng teng shi bnai ar bnai ki ong ba nga da kylli, shu buh lada ma ngi ki na office, na ka liang jong office ngi kylli. Ngi ong balei ine i khlem, i long nil mynta ka sngi, i khlem don ei ei, te ki ong, oh, i khlem lah, i pang, ba i shitom. Lane ki don kiba ym don ïew, ym don hat. Te kata ngim ju ong ei ei kane kita. Ngin ong kumno haba ki briew kim lah, ngi lah, ngi shaniah ïa kine ki agent jong ngi. Ha, kim ju don kata kaba ong ba iwei iwei in ong ba baroh ki lah thep lut kane ka pisa mo, ki don kiba lah, bad ki don ruh ki bym lah. Te na ka liang jong ngi, ïa ine i Danusha ruh, ba i la nil palat te ngi la ong te ngi ong balei Danusha phi, katne katne ki nil kine ki briew jong phi mo. I ong ba ni kim ïa thep sha Conrad mo, ki ïa pang, ki ïa shitom, ki ïa don teng teng kiba sniew ïew, don teng teng kiba kim treh shuh. Te ngim kynmaw ngi kein, ngi ruh ngim kynmaw sngi kein ba i leh thok, i leh shukor ïa ki kumta. Lada jin ngi la kynmaw sngi i leh thok, i leh shukor ïa ka association jong ngi, ngi la dei ban wad jingtip. Te hadien kata hi ruh ngi la ong ïa i kmie jong i Danusha, tangba i kmie jong i Danusha ruh i dei ba trei lang bad ngi hapoh ka office jong ngi, hapoh ka association jong ngi, pynroi lang. Te ngi ong ïa i kmie ngi ba ngi, balei kine ki briew jong i Danusha ki long nil katne katne, te nga ong sngewbha seh pynwad jingtip lem ïa i mo. Ba phah lem ïa ki briew jong i Danusha ba kin wan ban ïakren lem bad ngi mo, shane sha office. Te ki la wan. Ki wan arngut. Da ki la wan arngut, te nga nang ong shuh shuh ïa ki. Nga ong phah lang seh ïa kiwei kiwei de ki paralok jong phi kiba phi tip ba ki ïa thep mo ïa kane ka ïew. Te hadien nangta kein ki ïa wan biang. Ki ïa wan biang. Haduh ba kin sa bun kein, sa tip ïa ka jingshisha baroh.